Ha ka kyrteng kaba donbor, kaba thiang ka jong U Jisu Khrist, nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel Khasi Gospel Media. Ka khubor kaba lyngkot kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka por ka long ka shap jong U Blei. Haba ngi kren shaphang ka shap kaba ngi ong ha ka ktien Nongwei seal, ne ka muhor, ka long ka dak jong ka jingpynithuh ïa ka bor, ka iktiar ne ka nam jong no re jong no. Kynmaw ba ha ka shap ne ka muhor don lai tylli ki bynta kiba kham kongsan kiba ngi dei ban tip. Kaba nyngkong, ka kyrteng jong uta uba don bor, ka nam jong uta uba don bor, bad ka hima lane ka office jong uta uba don bor. Kum ka nuksa ha kane ka seal ngi tip ba ka kyrteng jong kane ka shap uba long mynta dei u Donald Trump, bad ka nam ka jong u ka long u President jong ka ri America. Lada ngi pule ïa ka hukum kaba saw na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 8 haduh kaba 11, ïa kaba la ong ïa kine ki kyntien da U Blei, kynmaw ïa ka sngi Sabbaton ban rakhe khuid ïa ka. Ngi shem ba ka hukum kaba saw ka dei ka dak, ka shap ka jong U Blei. Namar ha ka la shem ha kane ka shap ka kyrteng U Trai uba U Blei jong me, ka nam U Nongthaw Nongpynlong, ka hima ka bneng bad ka khyndew. Na ka kitab Esekiel ka lynnong ba 20 ka dkhot kaba 12 bad kaba 20, la kdew ba ka Sabbaton ka dei ka jong U Blei, bad kane ka long ka dak hapdeng U Blei bad ngi ki briew. Hato pat ka Sabbaton ka dei jong ki Jiw? Namar bun ki ong ba ngim sumar shuh ïa ka Sabbaton namar ba ka dei ka jong ki Jiw. Don lai tylli ki daw kiba nga kwah ban kdew ba ka Sabbaton kam dei jong ki Jiw. Ka daw kaba nyngkong, shuwa ban mih ka jaitbynriew Jiw na ka syngkai u Abraham, ka Sabbaton ka la don lypa. Kaba ar, ba ka Sabbaton kam dei jong ki Jiw, namar ba shuwa ba u Moses uba u Jiw un ïoh ïa ki 10 tylli ki hukum ha ki ar tylli ki mawlyngkniap na U Blei, ka Sabbaton ka la don lypa. Kaba lai, ka Sabbaton kam dei jong ki Jiw. Shuwa ban mih ka jaitbynriew Jiw, ne shuwa ba u Adam bad ka Im kin hap sha ka pop, ka Sabbaton ka la don lypa. Lada ngi pule na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 2 bad kaba 3, ïa ka sngi kaba hynñiew kaba long ka Sabbaton, U Blei u la ai ha u khun bynriew. Hadien ba u la dep thaw ïa kiei kiei baroh ha ki hynriew sngi, ha kane ka sngi kaba hynñiew kaba long ka Sabbaton, U Blei da lade hi u la shong sngi, u da kyrkhu ïa kane ka sngi bad u da pynkynriah khuid ïa ka. Markos ka lynnong kaba 2 ka dkhot 27, 28, ki kyntien kiba U Jisu u la kren shai, la thaw ïa ka Sabbaton na ka bynta u briew. Kane ka dkhot U Jisu u khlem kren, u khlem ong la thaw ïa ka Sabbaton na ka bynta ki Jiw, hynrei la kdew na ka bynta u briew baroh. Ym ïa u briew na ka bynta ka Sabbaton. Khyndiat kaei kaba nga kwah ban pynsngewthuh ïa kane ka mat. La thaw ïa ka ïing ïa kaba nga ngan shong. Ym shym la thaw ïa nga na ka bynta ka ïing. Kumjuh ruh U Blei u ai ïa ka Sabbaton kaba long ka dak hapdeng jong u bad u khun bynriew. La ai khnang ïa ka na ka bynta u khun bynriew baroh, ban lait na ka jingmane blei thaw, ban kynmaw ïa U Blei uba u nongbuh nongthaw. Bad U Jisu ruh u da kam ba u long U Trai ka Sabbaton. Hooid, ngi dei ban tip shai katkum ka ktien kaba im ka jong U Blei, ka Sabbaton ka dei ka sngi ka jong U Blei, ka dei ka sngi ka jong U Trai uba long U Jisu Khrist. Jingpynpaw ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 2, ïa kaba ngi la dep ban ïa pule ïa kane ka bynta, ba u Ïoannis u la ïohi ïa uwei u angel ba u da wan kiew na shaba mih ka sngi, u da bat ïa ka shap jong U Blei uba im. Nangta ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, u da ong, to wat pynsniew ïa ka khyndew lymne ïa ka duriaw lymne ïa ka dieng, ha ban da ngi la ïoh shon ïa ki shakri U Blei jong ngi halor ki shyllangmat jong ki. Ka shyllangmat ka dei ba don ka jabieng, ka shyllangmat ka don ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka shyllangmat ka don ïa ka rai ban kohnguh. Hooid, haba la ong hangne wat pynsniew, namar ba shuwa ba U Blei un theh ïa ki hynñiew tylli ki khlam ha ki sngi kiba khatduh ban pynjot khatduh pynwai ïa kane ka pyrthei, kumba la kren ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 16, ka dkhot kaba nyngkong haduh 21, U Blei un shon shap shuwa ïa kita ki briew ki jong u kiba kohnguh ïa ka hukum ka jong u bad kiba leh ïa ka mon ka jong u kum ka jingpynkynmaw. U Blei u la theh ïa ki 10 tylli ki khlam ha ki sngi jong ki khun Israel katba ki dang shong mraw ha ri Egypt. Kawei na ka khlam kaba khatduh kaba U Blei u theh, kata ka long ba ki khun nyngkong baroh kin ïap. Hynrei kita kiba don ïa ka dak kaba U Blei u la bthah ïa u Moses, bad kata ka long ba ki khun Israel hyndai ki da kyllan da ka snam u khun langbrot ha khlieh jingkhang baroh arliang ki shawkat. Ynda la wan u angel jong ka jingpynïap, haba u ïohi ïa kane ka dak, u ïaid lait ban pynïap ïa ki khun nyngkong baroh. Kumjuh ruh ha ki sngi kiba khatduh, shuwa ba u khun bynriew un mad ïa ki hynñiew tylli ki khlam, ki briew ki jong U Blei kiba kohnguh ïa U Blei, kiba ïoh ïa ka shap ka jong U Blei, kin lait na kine kiei kiei baroh. Ephesos ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 13 hangne ka ong: Ha u ma phi ruh haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jingshisha, ka gospel ka jingpynim jong phi, ha uba haba phi la ngeit ruh, la shon shap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid ka jingkular. Ïa kiba kohnguh ïa ka gospel, ka jinghikai jong ka ktien kaba im ka jong U Blei, kynmaw kin ïoh ïa ka jingshon shap. Nga kwah ban pynsngewthuh ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei um dei ka shap. Hynrei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u dei tang u nongshon shap ha kita kiba kohnguh ïa U Blei. Nga kwah ban pynkynmaw sa shisien, katkum ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 12 bad kaba 20, kynmaw ba ka Sabbaton ka dei ka dak jong U Blei, ka dei ka shap, ka mohor jong U Blei. Kino kino kiba kohnguh ïa kane ka aiñ Blei da ka jingngeit, kin lait na kiei kiei ki jingshyrkhei kiban sa jia ha ki sngi kiba khatduh. Ka dak jong U Blei ne ka shap jong U Blei kan ïaineh naduh ka Eden, naduh kaba mynnyngkong haduh ka bneng bad ka pyrthei kaba thymmai. Ka kitab u Isaïah, ïa kaba une u nongïathuhlypa bakhraw u ju ïathuhlypa, u la ïathuhlypa ba ïa U Jisu yn sa kha na ka theisotti la pyndep. U ïathuhlypa ba ïa U Jisu yn sa sahnarphna na ka bynta ki pop jong ngi la pyndep. U ïathuhlypa shaphang ka jingwan arsien U Jisu Khrist sa shisien sha kane ka pyrthei yn sa pyndep. U ïathuhlypa katkum kane ka lynnong ba U Blei un sa thaw ïa ka bneng bad ka khyndew kaba thymmai. Bad ka Baibl ka ong kumne: Te kan jia ruh ba na uwei u Naiithymmai haduh uwei pat, bad na kawei ka Sabbaton haduh kawei pat, ka doh baroh kan wan ban mane ha khmat jong nga, ong U Trai. Ym dei ba ong u Isaïah, ong U Trai. Ka jingsumar ïa ka Sabbaton, ka jingmane ïa U Blei ha ka sngi Sabbaton, kam kut tang ha kane ka pyrthei pop. Kumba U Blei u la ai ïa kane ka dak naduh Eden, kan neh haduh ka bneng bad ka khyndew kaba thymmai. Kumba nga la ong, U Blei u don la ka jong ka shap ne ka dak kaba long ka Sabbaton. To tip ruh ba u Soitan u don la ka jong ka shap ne ka dak ïa kaba ngin sa pule bniah ïa ka dak jong u mrad khlaw, ka dak jong u Soitan lyngba ka kitab Jingpynpaw. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.